Let us all rise up on our feet this moment. How many of you are happy? How many of you are really, really happy? Praise the Lord. Wave your hands like this and say, praise the Lord. Shake hands to your friends who are near to you and say, praise the Lord. I'm happy to be here. Say, I'm happy to be here. I'm so blessed to be here. Maybe for so many years, months, you have not come to this place, but today you step into this place and you feel that your heart is lit up. But let's see, buon kisnem ki phim juyo ban wan hang ni, but hakani ka siri ka sin ka baning kong e phi phio ban rung, but kata kala pen khi ka don wot ka jong phi. And let's allow the Holy Spirit to work in each and every one of us this morning. Amen. Yen sha bo mun si mo ko in khi hapdeng jingi we be ne ka step. And let us give the best praise unto Jesus. But yen ai ka jingi ro ka ba bhatam show Jesus. We will sing no new song. We expect that the screen will be there, but I don't know, for so many days we've been trying and trying until now. I don't know whether it will work or not. Ila persang bun sngi bangin yo ban pen ie ki kentien jike jing ruai hang ne hindrai ngim la ban ngim yo ban le kumta. Because we have renovated this place, we have furnished it. Yeah, it's coming now. Yes, praise the Lord. So we'll sing this new song which the Lord has given to the Shekinah Mountain worshipper. Ile ban ruai ne ka jing ruai ka ba BLEI ka Shekinah Mountain worshipper. Not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. This is the right song maybe for this service, for this celebration. 17 years we have gone through lots of fires. The fire has not consumed us. The river cannot overtake us. But it's all because of the power of God. It's not by might nor by man's power, but by the power of God. But kanyo tali kisnam ilaya lang ba kading kam shumbam do yangi ilaya lang ba ka kam shumla talab yangi baro kaday namar kajing don kajong so let's sing this song. In roi ne kajing roi.
by power, by your spirit. Oh Lord, not by might, not by power, by your spirit. Oh Lord, not by might, not by power, by your spirit. Oh Lord, We will win. We'll win. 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 We're not defeated. We're not defeated. We're not defeated. We're on the winning side. We're not defeated. We're not defeated. We're not defeated. We're on the winning side. We're not defeated. We're not defeated. We're not defeated. We're on the winning side. We will win. we're not defeated. We'll win. We're not defeated. We will win. We're not defeated. We'll win. We will win. We're not defeated. We'll win. We're not defeated. We will win. We're not defeated. We'll win. Come on. Clap your hands. Hallelujah, Jesus. We're not defeated, God. Hallelujah. Praise the Lord. Greater is He that is in me than he who is in the world. How many of you see the hands of God? Greater is He that is in me than he that is in the world. Greater is He that is in me than he that is in the world. Come on, lift up your voice and sing this song. Sing it, don't be riding as you ride. Crazy. Greater is He that is in me than he that is in the world. Greater is He that is in me than he that is in the world. I can do all things, and I can do all things through Christ who strengthens me. By the power of God's word, by the power of His love, and I can do all things. And I will never be defeated, and I will never be ashamed. I believe, and I believe I am more than a conqueror. Greater is He that is in me than he that is in the world. Come on, you can dance. You can sing to Jesus because He is great. Crowd na pojonga, oh crowd na pojonga, baniuba ka pertei. Sing no crowd na pojonga, baniuba ka pertei. Sing no crowd, oh crowd na pojonga, baniuba ka pertei. Crowd na pojonga, baniuba ka pertei. Oh ngala belevaro, ngala belevaro, daw Christmas pension for. Dagabor kag tinublay, dagabor jing itong ngala belevaro.
Christ. How many of you can say this? No one can separate me from the love of Christ. Amen. Praise the Lord. And who shall separate me from the love of Christ? And who shall separate me from the love of Christ? Shall trouble or hardship, persecution or famine, no one can separate me from you. And who shall separate me from the love of Christ? And who shall separate me from the love of Christ? Shall trouble or hardship, persecution or famine, no one can separate me from you. I sing, no one can separate me from you. I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb. And I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb. I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb. And I sing hallelujah, hallelujah to the Lamb. Ilan ramai no malapit pa niya klari na gansingin ng Chris. Oh Jesus. Mano malapit niya klan na jingit Chris. Oh mano malapit niya klan na jingit Chris. Hato jingit jingiyale jingpanshit dong ni jingsniu om don balabat niya klan. Ngan kwai om don balabat niya klan. Ngan kwai hallelujah, ngan kwai hallelujah, hallelujah. Shout right, ngan kwai hallelujah, hallelujah. Shout right, ngan kwai hallelujah, hallelujah. Shout right, ngan kwai hallelujah, hallelujah. Shout right. Oh Jesus, oh hero, you make right. Hallelujah. You're right, mano malapit niya klan. Mano malapit niya klan na jingit Chris. Mano malapit niya klan na jingit Chris. Hato jingit jingiyale jingpanshit dong ni jingsniu om don balabat niya klan. Ngan kwai om don balabat niya klan. Ngan kwai hallelujah, hallelujah. Shout right, ngan kwai hallelujah,
Jesus, you're the Lamb of God. You're the Jehovah. You're the Yahweh. The God from everlasting to everlasting. To you we give the glory. To you we give the honor. Majesty and power is your name. Jesus, Jesus, we worship you. Jesus, we worship you, Lord. In my name of Jesus. Jesus, Lamb of God. Yeshua, Savior of the world. Yahweh, the great I am. Jehovah, God eternal. To you we give the glory. To you we give our praise. To you we come and bow down. Worship the holy name. To you we give the honor and magnify your name. Oh, majesty and power. Lord, we want heart to sing. You are holy. You are holy. You are holy. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. You are holy. Holy Jesus. You are holy. Holy God. You are holy. Holy are you, Lord. Jesus, Lamb of God. Yeshua, Savior of the world. Yahweh, the great I am. Jehovah, God eternal. To you we give the glory. To you we give our praise.
long bakul bakul melong uplay padon bon body long ukon melong bakul bakul melong
don't many who try to come with the music. Let's just worship the Lord with the music. Let's just take this time to worship God. He's worthy of it all. He's the most holy one. You are holy, Jesus. He's the one is God. So holy you are. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship. We worship you, worship Jesus. Jesus. Oh, your name is high. Oh, hallelujah, hallelujah. We lift you higher, Jesus. Oh, your name is Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah. Your name is Jesus, your name. Oh, worthy is the Lamb. Holy are you, Lord God Almighty. Yes, you are. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy, Holy. holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. And are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Yes, you are worthy. Worthy is the Lamb. You are holy, Lord. holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Just look to Jesus. He's worthy. He is worthy. Oh, he is worthy. He's worthy. Worthy of our praise. Worthy of our worship, Lord. You So worthy, so worthy. So worthy, you're so worthy, Lord. You're worthy, Worthy, Jesus. Jesus. So worthy, Lord. So You're worthy. worthy, God. So worthy, Jesus. You're worthy, Jesus. Worthy of our praise, God. Worthy of our worship, You're Lord. worthy, God. You're worthy. Yes, you are. Yes, you are worthy, Jesus.
Let's just give the glory to Jesus this morning. Shall we just lift up our hands, people of God? To say, God, you're worthy of it all. You're worthy, Jesus. You deserve all the glory, the praise, and the honor. There's no one like you, God. And there will be no one except you, Jesus. You're worthy of our praises. You're worthy of our worship. You're worthy of all the glory. You're worthy of it all, Jesus. You're worthy, Jesus. Let's sing again this song, you're worthy of it all. By the lifting of our hands, all of the members of the church, let's just lift our hands and sing to God and say, you're worthy of it all. And say, Jesus, we give you all the glory, the praise, and the honor. You are worthy. All from you are all things, And to you are all. You deserve the glory. You're worthy. So worthy. So worthy. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus. Today we give you all the glory through all these years. We give you all the honor. We say, Lord Jesus, it's by your grace and by your mercy, Lord, we have come this far. Because you've been so good to us. You've been so merciful. You've been so gracious. We give you all the glory, the praise, and the honor. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Yaro utrai ngawan ban aingu e BLEI nam tan ka klimat nam tan ka por ka kodor ka bangla e ka ban one sp lang ba kan ka tin ka jong BLEI ha kan ka channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church kalong ka jing kaman ka ba kraw ya nga bangla e ka ban don ha kan ka chaka da ka jing kat ka jong BLEI ha ka jing im ka jong nga bat ngait KHAMBHA BLEI dan rekat lembat piru iwe piwe ki baju sngow tanat ya ka ban sha skor ka tin ka jong BLEI lang ba kan ka channel Bangit KHAMBHA try unyo ban kerkui pi baro ki balak banyo sngowi kini ki jihikai hakan ga klimat ka benta ka kwa e ka bangini phailang hani ga sngi ka long na ka tin ka jong BLEI ka phila ban shem na ki kam ki apostol ka long ka balai ka khot ka ban kong hadu ka basan sha bangan puli ka ongkum ni tiu Petros bot Yohanes ki dang ya late kiu sha ka temple ha ka por jing dwai ha ka ba khandai baji
bat ladon we ubreu bat ko nadu ka kepo ka kemi jong uba ki laba ya uba ki cubu hal ka sngi ha ka kerdop ka temple ka bagi khot ka bai tenat ban pan ka jing ais nei ne kita ki bai leit rung sapo kata ka temple uta habaulai i Petrus Borionis bakin sa leit rung sapo ka temple ulapan ban yo ka jing ais nei Petrus ti habaula kmi shan ha bat Yohanes ulaong to kmi angi kumta ula kmi dengong yiki ba uda kermen ban yo ai naki Henry Petrus ulaong ka rupa bat ka ksiar ngamdon Henry ya ka bangadon nga ai yame ha ka kerteng uci sukres ubana Nazareth to yai kani ka benta na ka ktin ka jong blei ka bangkwa ya ka banya selok rengkat lembat pi ha kani ka klimat bat ngengit scam ba kani ka jing hikai na ka ktin ka jong blei kan yarap pi ka ban SNGEWTHUH KHAMBHA ya ka MON ka jong blei ha ka jing im jonga bat jong pi ka Bible ka yethu ingi hangni ba Petrus ba Yohanes ke lech ka temple ban duai ha ka por Henry lajudan utau breu ubaju don ha kata ka kerdop umdei burung hapo ka temple Henry ha ka kerdop jong kata ka temple uju up ye ka ban panjing ai is nei lane ban krong na ki breu ki bejuan duai ubala deko nadu badang pun ye ka po ka kemi jong Henry ka Bible ki itu haba Petrus bo Yohanes kladi ban yai lenti nang ta ula pet siki ula kemi lenti ba unyu ai naki Petrus bo Yohanes kila ong ye pet sengi bar haba upet siki ulapet dengong yeki ba u da kmil ti banyo ai naki Henry ka Bible ka ong bo Petrus ula ong ka rupa ba ka ksiar ngamdan ban ai Henry ka bangadon nga ai hame ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth do yai kani ri ka kamba ka ba crown ka bala le lengba ki senran ki jong Jesus hadin jong ka sni Pentecost ka phila ban shem na ka ktin ka jong blei ara pi pule lut ya kani ka jithu khana kani ka jaka kani ka benta phila ban shem ba Petrus bu Yohanes habakila dep ya ka ban penkhia ya ka ban penyeng ya uni upreu ban yai pat Petrus bu Yohanes ki lali ban rung saka temple bat uni upreu bat ko labun snam ulai lait rengkat lembat ki ban rung hakara ka temple ya ka ban aingu utrai ban shan ban yaro ban mani ban pendon buram ya ka kerteng ka jong trai kata kadai ka ek kam ka pakrau ka bau blei la le lang ba ka senti jong ki apostol pangenget bau blei udan ye ka benta ka pakrau ban le na ka benta jong bat jong pi kani ka jing hikai ni ka sngi ai kan yarap yang ai pi na ka benta jong pi ki badan ha ka jing ko pakan jaman sim pinyo mat ye ka jipan khia nau trai lada dan preng jong pi ki ba mat ke jing ke jing thang ka jing em utrai un pen khia ye ka jing em ka jong pi ka benta ka bangi i ha ka clip mat ka long bo Petrus bo Yohanes kilet ka temple ya ka ban doai utrai Jesu haba udang dan ha ka slap perthai u i ye ka ban doai uju wat lat kumnu ye ka ban song marwai hakilum lane haki cakap kenja ye ka ban keren bat kupa ubalong ublei utrai Jesu ubreu ha ka jinglong do pura wat ye ka khmat ke jong blei ha ka jing duai bat phila ban syam na ka tin ke jong blei bat dei ha ka bai dei ka jing duai ba u Jesu u hab da hikai iki senran jong u ban duai syam la hikai iki ban yalap yo lesi syam la hikai iki ka ban hikai ya ka ban le iki kamba Henry ha ka bai dei ke jing duai u Jesu u hikai haki namar ka jing duai ka long ka ba kerpang ka jing duai ka long ka ba don kam u Jesu daladi u jupen i ya ka nuksa jong ka jing em ban simkhia ha ka jing duai ha ko ge sngi u Jesu u le che ka temple u syam ye ki breu ki ba ya pensbai ki ba ya khai ha ka temple ka Bible ka ong bau hap ye ka ban sim ye ki marat bat paro ki ban hang tai ka ban be iki na ka temple khnang ba unyo pat ya ka ban penan kame ka temple ban duai ban hikai ban yalap ye ka ktin ka jong blai kalong kumju ruha ka jing em jonga bat jong pi hangir ngi syam kumnu ba Petrus ba Yohanes ki lech ka temple om ban yalap om ban hikai Henry ye ka ban duai ong ka ktin ka jong ublai skosi ha ka perthai Kristan jongi ha gini ki sngi ki ba menta ba baro ki kenhon Kristan ka temple ka kelalong ka ying jong ka jing yalap ka jing hikai ka kelalong ka ying jong ka jing le niam ka jing le rukom Henry kam dei su ka ying jong ka jing duai ni da khot ya kai ka ying mane Henry kam don shisha ka jing mani ka shisha
hajing shisha ka ktin ka jong blai kala da bi thu yanga ba ya phi bau trai jisu ong ba ya ka yeng jonga en khot e ka yeng jing dwai namar kata ka ka mon ka jong blai jan baro ki kenhun balang ki dap briu ha ka jing seng lang ha ba ya lum lang man la ka sngiu blai Henry kalong ka ba bani i ba ki briu kin i ha ba ong don ka jing seng dwai ban ya be hang ta ngakwa ban ong yi phi ha ka sngi ka dai yang ai phi bangin yo i ba u blai u kham sim khia bangin i ban dwai Hai kalong ka badai yang ai pi bangin be si ke jing senglang Henry ka mon ke jong blai yang ai pi kalong ya ka bangin i ban be si ke jing dwai ha ka balang ka ba pi dan ha ka kenhun ka ba pi dan ha ka jing sekri wa pi dan ha tu ki prabangai ki i ne amban dwai ha bangi ong kan dan ke jing seng jo ke jing pen khia kin ya be lot Henry ha tu ki be ne am ha bangi ong ka dan ke jing seng dwai ngakwa ban ong ye pi ba u blai u iet ya ka ban trei kamba leng ba ki briu ke be iet ban duai la nga ba ping iet ya ka ban duai ngin i ka buram ka jong u blai ka jing pen khia ka tui na ka jing im jong ki shau tau briu u ba ka la da ka balang ka duai ka nam dan ka jing ko ka ba jam sim ha ka jing im jong ki pra ba ngai ka nam dan ka jing ko ba jam sim ha ka jing e dai bat ki nong yalam ka tari ka ktin ka jong blai ka ba nga ba ping e dai ban sim khia ha ka bang khot ye pi ne sngi bangin ye ya ka ban ya duai ka bible ke thu ru bau petrus bau yanis ki syam yo breu u bad ko nadu ka po ka kemi jong u ha ka ni ka benta bat yo niu breu laju bu ha ka khardop jo ka temple ka ba ki khot ka ba itnat kata ka khardop jo ka temple la khot ya ka jaka ka ba itnat ngitip bau niu breu bala jubu kata ka jaka nganget badi ki breu ki ba ying hasam jong u ki bala juan bu Yau man la ka sngi ha kata ka khardap wat la kata ka chaka ka dei ka chaka ka bala ai kerteng ka ba itnat Henry udan ubre ubad ko ubam simlala banyai ni ai ngu yu blai ha ka ni ka ri ka jongi ngi dan ni ki ying mani ki chaka ban sakri blai ki ying ki bala bu ya ka ban sakri yo blai ki chaka ki ba itnat ya ka ba ngingin pe ya ka dur jong ki ying mani ki ying jong ka jing sakri lang yo blai ka long ka ba itnat Henry ka ni ka sngi kampat biang parabangai bangindan ha kata ka caka ka ba itnat Henry hato ngidan ne ame kata ka mensim ka ba itnat ngidan ne kata ka mensim ka ba khoi ka ba kentang ngidan ne kata ka mensim ka ba koi ka ba khia ka ba wat blai ka ba skri blai ha ki por baro ha ka jing em jonga par champi snosi ban ong ba bun ki yeng ki ba itnat ban pet Henry ki dap da ka jing ko ba kan jaman siam ki yeng mani ka ba itnat Henry ki breu ki ba ko ka jing long man siam balai nga ongkum tah namar kadan ke cing sa din ke ba krau ha ka jingi kristan ha ka ri ke jongi yeki kristan ke ba ko ka jinglong mensim an SNGEWTHUH yeki tang ka rukom ba ki duai ki kristan krong kum ba krong une ubri ubad ko kum taru ki kristan ki ba ko ka jinglong mensim an SNGEWTHUH yeki tang ha ka rukom duai ke jongki ki ju duai tang kum no bau blai un kar khui ki bau blai un pen khia ki bau blai un ai kam ki bau blai un kat bagi khun jongki bau blai un le ya kani ba di katai kat kum ka mon ke jongki hoi kita baro ki long ki jing dawai ki badai khmat jong blai hatu manga wa phila dangi dang dawai kum tai hatu ngim dan ya ka mentality ka bangi long ki nong krong ki ba shu ab jing isnai now blai ha ja ka bangi ngin dawai ban ong ab blai shim ya nga pendan kam ya nga ka eka mon ke jome ya ka jingem ka jonga ngakwa ka ban yai ha ki an ke jome hikai nga bangan ko ngu ye me bangan le ka mon ke jome saka ai patrai me mon ya nga ban le kata ka de jing dwai jong ki ba koi ba khia ka jinglong man se ki briu ki ba ko ka jinglong man se ki briu ki ba krang now try ki ba shu krang bai ba shu panjing is nai bai no blai Henry ki bam don ya kata ka do no dong try ngahang ne shim ya nga pendan kam ya nga memon ayu ya ka jingem ka jonga Hektin ke jong blai ngi ibu neu breu u eman krang u eman pan ke jingai snai namar bu ko wat lau dan ka jaka ka bai tenat ngau pi compare la ngi le ka jaka ka bai tenat ban mane blai hen lagi ko ka jing mesin ngi long ki kristan krang ki kristan ki ba shu up tan ha ka jingai snai ngale ban yalap ha ka wei ka jaka ha ka bangam la ban thu ipi ta ka jaka ha bangapoi ta ka jaka la dan ki yalam yang ban le seta bat kila julai kila yalam yang ngasih ki yeng ki paper jong kita ki priu kata kan caka ngala rum habang ngapai ki yeng ki jong ki kelong ki itnat habang ngapai ki pelau jong ki ke bahe habang iki ksau ki ba ihun ki ba samup habang ngarung hapo ka kamera jong ki ngai ki sofa ki ba jam momom ngai ki jing
tap ke jing slay jong ke yeng ke sem jong ki long ki beruspa ki bebet bebiang ki yeng ki bekat no malasyo Henry susi abang sedang ban ye keren bat ki trayeng laya thu bau tengah uklam ye syong su ula klim ye ka ki khun ukhun nang kong udai uba kerni ha ka jingdi bo ai ukhun ba ar udai uba kerni ha ka jingdi drox kami ye kari ke bapang yap siliang bat mangaru ngam ju poi jing seng su la slam kum kata ke bangayo sngo na kata ka yeng babun teng ki brio ki dan ha ka jaka ka ba itenat ka yeng ka ba itenat ngam kwa ban keno ya no ba pidan ni ka yeng ka ba itenat Henry ngakwa ban ye thu ipi ka ka jing si cha bun ki brio ki itenat lut ya ka ba pech chabar ka riam ka bai ha ki be jing seng o ki biang i bit ba Henry ka mensim jong ti ka deko utrai kwa bangin dan ha ka jaka ka ba itenat la dangi deko ka jing no mensim ublei kwa bangin khia ha ka jing long mensim lada pi ko aka jing long mensim jong pi long le no ai kita ki ki ba internet sau dong jong pi phimla ban le ai ki dei na ta ka daw utrai ukwa ban pen khia ka mensim jonga ba jong pi na ka klemat lada ma pi bat ka ying ka sem jong pi pit ko ka jing long mensim wan am du jing kerman kani ka khubor kam sim lawan ban pen rem ye pi kawan ye ka ban ai pi ka lenti kumno ba pin yo ko yo khia pat ha ka jing long mensim jong ka ying ka sem jong ka jing im ka jong pi nang ta susu ngila ban pe hang ni ba uniu berko ukmi u ab dengong u pe dengong yau Petrus bod Yohanes bat ukmi lenti ya kaban yo ai naki ong ka Bible kam long ka ba klah bangin leit ya ka ban pe sikinong yalam jongi ya ka bangin wat ya ka jingrap naki no yalam jongi bangin pe ki khmat jongi sikinong yalam jongi ha bangi ngi dan kam long ka ba klah prabangai Henry kalong ka ba klah prabangai ladangi ya kermen sa ha kita kinong yalam jongi ka Bible ka ong ni ubreo ubak krong ha kata ka bar jo kata ka temple ula ap ban ukermen ban yo ai no Petrus bod Yohanes lada ngi kermen na kinong yalam bat lada kimla ban ai ngai pi kala ban poi bangin ben kelai kinong yalam jonga bat jong pi ka Bible ka keren hanga pi ban ong bangin bu ka jing shania tang hau blei hi uni ubat ko ukermen ban yo ai now Yohanes bat u Petrus bat upit dengong saki ong ka ktin ke jong blei kinong yalam ha ka balang ha ka kenhun Kristan jonga jong pi kinong yalam ha ka sensar ka khadar jonga jong pi kide ki bau blei ula bu kerpang nakam ta jonga jong pi Henry bangin up kermen naki ka long ka babakla ka jing kermen jonga jong pi ai kan long be tang hau blei hi ngakwa ban oi pi la da nga pi ngin supet dengong ngin pe kamang tang na kinong yalam kan poi ka por bangin du mensim la da ngim yo ai naki kan poi ka por bangin i pen ban ye ki jing duna jong kita kinong yalam jonga jong pi takadaw ko Bible ka keren hanga pi ka ong pe su Jisu unong penlong ba unong penjanai ye ke jinget jonga bat jong pi pe su Jisu unong penlong ba unong penjanai ke jinget ke jonga bat jong pi wan pe si kino yalam Henry ka jing kermen jonga jong pi agi khmat jonga jong pi ken pe bitang sau Jisu hi nang ta susu ngila ban i hang ni ba u Petrus bat u Yohanes haba kilap pe su ni u breu bat ko Petrus loong karupa baka ksiar ngamla ban ayame ngam don ai ban ayame haka bari dei baka ksiar kerpa ya ka bangadon ngan ayame haka kerteng ga jung Jesus Kristus ban Nazaret to yai kata ga dei ka ai ka ba u Petrus u ong hau ni briu bedka uni u briu bedka ulayo ya ka jingrap ne ki bahiyeng asam jong uman la ka sngi ban ba ya u nadu na yeng hadu kata ka kedap jaka temple u yo jingrap naki but ho you'll see will ayo ika jing ai is nei na ki priu ki bajuan se ka temple man la ki por Henry dengan klimat shim la yo tang ye kata Henry ula yo ka batam bah ka kerteng ga jung Jisu lapat ye ka ban yai si sian ha ka jing im ka jangu kata ka jing ai ka batam ka ba ula yo mat ki priu ki la ban yarap yang ai pi ki priu ki la ka ban ai is nei yang ai pi Henry ya ka bakan jam sim ka jing koi jing khia bagan jam sim ditang ublei bala ban kta yang ai pi bala ban pen khia ye ka jing im jonga bat jong pi la ring le ban kli ba pang ba kro ki hospital ha ki jaka ba per jong ka jing sumar dangi kli ki phikwa ayu anoi pi kinam kwa ai ka ksiar ka rupa kinam kwa ai ka pisa ye ka spa ka pho ka ba ki kwa ka long ka jing koi ka jing khia ka jing ai ba bhatam bangila ban ai ki brio ha ka jing don kam jong ki kadai ke jing koi jing khia ha ka man sim jong ki ke jing koi jing khia ha ka jing im ka jong ki dei na ta dau prabangai nyim dei ban le ran ban kren ni ka kerteng ka jong Jisu
ngim dai ban le ra nya ka ban ai ka kerteng ka jong Jisu ban ya selok ban pla ya ka kerteng ka jong Jisu sekiwe nomor ka don ka bor ha ka kerteng ka jong Jisu kadan ka bor prabangai ha ka kerteng ka jong Jisu ka bas ngutenat yunu brio haba ulayo khia ka Bible ka ong ula rung sa ka temple bat om simla song shu tang ha ka kerdop henry ula rung sa ka temple menshwa uniu brio ukrong menta urung sa ka temple ya ka ban ai ka jingro bat ka jing ai ngu yau blei bat len ba jong ha kata kasni layo ban penbaptis hadu lai ajar ngut ki men sim prabangai lai ajar ngut ki men sim layo ban penbaptis ban yo e ka jing penim ha ka jim jong ki len ba ka jing im ka jong nu breu obayo khia ha ka ni kasni ka wei ka kamba ka wei ka e ka bau trai ule ka jim jong ha jong pi ka dau ka bau bleu kwa ban le ka long ya ka ban ker khu ye ngai pi bat ru bangin la ya ka ban long ka khubor se ki wei bat kini ka kubur prabangai hakan ka sngi ka khot yang ai pi baladangi longi kristan ai bangin iet ka jing duai angin iet ka jing duai prabangai namar tangki briu ki baduai kin iye ka buram ka jamblai tangki briu ki baduai kin klan ka jing long mensem kin koi kin khia ha ka jing long mensem iet ban duai namar ka don ka bor ha ka jing duai prabangai lada don preng jong pi ki bapang ki stom ha ka bormet ka jong pi ko aban oi pi ngim don ni ka ksiar ka rupa ban ai ka jing im ka jong pi ki doktor ki nurse ki la ya ka ban yarap ya pi henry unong pen khia jong ka met ka jong a jong pi ubala thau ya ka met ka jong a jong pi dei ublehi bat la dangi ngi phai sho ulong ubala ban yarap ya nga ban ya pi ha ka nu ja ka ba pi dan la da pi pang pi stom dei tang utrai Jesu ban pen khia pi kang sho yam sho bat pin yo mat ke ji pen khia nau Jesu Christ ka ni ka klimat la da don pat na preng jong pi ki wong pat long kristan Pio snow ini ka kubor hanu jaka ka pipidan na kwa ban yetu ipi ni ka jingsisha ka ksiar ka rupa ka banga ba pingidan ka spa ka pau ka banga ba pingidan ka namla ban yalam beneng yang ipi ka namla ban ai ngai pi ka jingim ka ba bom jikut dei tang u Jesu Christ u balong ka lenti se kupa bala dangi pediang ye u ngi yo mat ken ni ka jingim ka ba bom jikut na kwa ban oi pi ka ksiar bar ka rupa kan ka spa ka pau kan sarang ha ko iga sngi ha ka jingim ka jong ajong pi bat pinamla ban imsa ka pertai bal danga pingi yap hatu si ai ke jing imbom jikut jong ajong pingi dan kam ha ka kerteng ke jong Jisu bangini omat ke jing kwat jing khia ha ka mensim jong habat jong pi ban ngamla aro ya ka ban sklet ya ka ban ongi ke ni ka wei ladam ta nagam ta jong pi ki prabangai ki baju iet ya ka ban sekriu trai bat philayo mat ki kamba ke jong blei ka jing im ke jong pi wat nam sngat jar ban ya sam yo Jisu Christ na ka jing im jong pi se ki wei ya sam ye ke jing bah ke jong u ka jing im jong pi pla ye ki jing le bah jong u ka jing im ke jong pi ha ka nu ka jaka ka ba pi dan da ka ba pi pla da ka ba pi le ban ye thu ye ke jing bah ka jong Jisu Christ ke jing pen khia ka jong u ke jing plai lui ke jong u ka jing im ke jong pi kita ke be sngo ye pi ki ni ma ro ye ke jing kar khulong ba jong pi pat pin tip am bayo se pi la kan ye ka ban lam ye ki shaka jing pen am ublen yo ban ker khu pi ne ka por ne kwa e ka bang ndoi ker pang na ka ban ta jong pi baro ki bayo sngo ne ka khobor hang ne ka khlemat blei ye pi para bangai kwa bangin teko ka jing long sim kwa bangin ye ka ban doi kwa ye ka bang manga ba pi ngin pe se ki bringin pe su Jisu unong pen long ban pen janai ka jinget jong abat jong pi pat manga ba pi para bangai ka dei ngai pi bangin ye phla e ke jing ba ka jong trai namar ki wei kin yo mat jing ker khu namar ka jing em jong abat jong pi tu ngin doi na ka klimat ni wana khamat jame ablei na kabantang na klimat namta baro ablei ki bre ki ba yo snow ni ke jing kai hakano ron jaka ka ba ki dan atrai ni aingo bamelong ublei uju ubala ban le ki kamba lang baka kti jong ki apostol ha ki kam ki apostol ban melong uju ublei ubanang ile ki ju ki kamba ha ka jim ke jongi ba ka nu ka jaka ka ba ki briu ki ba yo i bat ki bi sko ni ka khubor ngada dwaimen dan rengkat lembat ki ablei yo si dan per jong ki ba teko ka jinglong men sim ablei yo le si kimbang ban dwai kimbang ban puli bible kimbang shu ablei ban shakri me dan ka try Jisu kata ka jinglang a ka jingpisa ka men sim jong ki bat ablei ka long ying long sam jong ki ka pai ka pra ba yo si dan jong ki try ki du cingkermen ki du la du lenti atrai oh ya sidana penjong ki ablei Jisu ki dana prengajing pai dot not mami ablei Jisu melong uju ublei bala ban pen khia atrai oh ya sik la pen deko e ke jinglong mensim jong ki trai da ke jing anti ke jing jong ki ngada duai men isen e ki ken trai oh dana penjong ki atrai ya sih oi ki ba pang ki stom ki yin ki sam jong ki trai ngets khamba ga sngi ken trai ka rupa ba ka kser ngamla e ka ban ai ki henry trai ngada duai ha ka jing thia pang ga jong ki ha ka jing ha ka jaka ka ba ki
dan try ngada dwai ke jipen khia jame ai kan long ha ka met ke jong ki try pada ka jing jam snam ke jome kini o mat pada ka bor ka bathama hai ka met jong ki kanuru ke jing pang ka bakta ye ki ablei jisu men isn ai nya ka ban weng no ablei da ka santi ba klein bor ke jame but try la da dan ablei na ka ban ta jong ki tu ki bam pat mat ye me ha ka no ka jaka ka ba ki dan ablei kin sngo thu ba ka spa ka pho ka perthai ka long le no ai klem ame la da ngi yo lut ye ka perthai kan try jisu ka man toy ablei jisu la da ngi do ye ka jing pen im ka try ha ka kerteng ka jome jisu ba ngada duai men kerku ye ki men dar kat bar ki nya ka ba kin la ban phai khamat same ban pediang ye me bat ban im ka jing im kan try ka ba shakri ye me but try na ka ta ki to baro ki pra bange ki ba yo mat ye ki jipen khia ki ba mat ye ki kamba ki jome ki be i ki ka ba khra ba mele ka jim jong ki try be it ngada duai nam ta jong ki ba kinam ngap jar ba kan try kin it ban phla kin it ye ka ban kran ban ye thu ye ki jing bha ba ki jing snake ke jome se ki wei pat no mar ga nget kan try kumba try lai hajar ngut ki man sim ki yo mat ka jing pen im leng ba jong niu but ko ha ka ni ka jing thu khana kum ju kan try jisu leng ba kini ki pra banget ki ba it ban phla ye ki jing bha ka jome ai ablei ba ki wei ru ken mat jing kar khu ba ki wei ru ablei kin yo mat ye ki jing pen im try leng ba jong ki pandon kam ye ki try na mar nga nget scam ba me try me la pen khia me la kar khu me la plai lui me la sus pa ki rengkat bar ka jing thmu ye ka ban pen im pat ki wei nak ka jing im ka jong ki kan try to kar khu ablei jisu ne ka sngi ai ngo ime ablei ba me sngo ne ka jing doi ngai ngo ka ne ka ktin ka jome ka bla kren ne ka sngi try ai kan long kum sumbai ba im ubala ablei ka ban se so ha ka do no jong ki pra bangai bat ki brio ka bi sngo try se me long ka buram ka jing ro ha ka kerteng jisu christ ngai doi ngapan amen to ablei ni ban kar khu pi in se shampat